Ka jingja ya senama Manipur kampat syam lakut setia wat hadu mentaru. Dang ha kini gi khniat sngi ki bala ru laingut ki mensim balului ki bedang don ha gajing apahara ya laga jong kasnong kum ki volunteer snong ki layap no hasen ha ki ktang suloi bala suba bagi de ki ruking atiar na gajai penriu mitei. Kane ke jingya senam ka bala kelang ha ka laitrik ujamang arajar arplai hadu menta keladan kumbasau benai ye hapdeng gajai benriu he pai ka Manipur ka bala tip kum gajai benriu meitei bat hirulum kane ka jela khamtam ki bade na gajai benriu kuki zo. Kadai ru aden ka jingpan itu riulum lane ka schedule trai gajai benriu meitei ka bala mi ka jing persya ka bajur na hirulum ka Manipur khamtam na gajai benriu kuki. Palat spa ngut ki mensim balului kala duno ela ka jong ka jingem da ki spat li ki jing kisam ki jing mane kila sha thang pen in khong lut khat ki jing don jing em jong ki riu simet ka sarkar kila sha lute sha penjulor ha ki riu sim kabu kumba pauru sha ka perthei ngi i ba gajai ben kuki ka sha khnyat hadu kata ha baro kiliang nalor ki jing sha thang ki jing kisam ki jing sha penyap ba ki jing sha le bijat i ki kentei ka ju bor bha Henry gajai benriu kuki kum gajai benriu ka babun naki ki deki kristan kim syam ladu jing kermen Henry ki pai kmat sha ublei banduai bat yam ka na ka benta ka jing sok hapo ka ne ka jela kumbangi la ban ui ling ba ka ne ka video ba ki pai ba kuki kristan ki yam ki linyar bat ki duai kerpat sha ublei unong bu nong thau ba uni rap yaki hakat ka ne ka jing kordit ba ha ka ne ka video ngila ru ban yu sngo ya ka surwai nyam ha ka tin jongki wala dangim sautu Henry ka pen umpat ya ka mensim jongi ban sngap ya ka ne ka jingrwai nyam ki kristan kuki